Shubor nakashlem jong unong san Hima. Kakong Rebecca Suchiang kabade ka Kynthei Khasi Nyngkong banong Chief Secretary jong kajila kalau Khlad no ka khat pratrik naila raja arpun deu harian ka jing shitom ka balaban na khamslem kalau Khlad Hanegrims Hospital haneka step hakakarta ka ba hendripu sausnem Kakong Rebecca kalalong ka Chief Secretary Nyngkong hagajila kum ka Kynthei bat kala shimti kum ka Chief Secretary haka laipo tarik ubnai nailur arajar arpuwe Kakong Rebecca kadai ka IAS na ka batch jaknai spa Prabu Khandai jong ka Assam Meghalaya kada kadai ru ka Chief Information Commissioner Umentri rangba ka jila ukandat sangma ulapha ka khubor ngolem shigi bahayeng hasam bat ki baiet bathon halor ka jing Khlad no Kakong Rebecca dak baong ba kadai ka brio ka baju shemphang ban shim ya ka rai haki por ba shem jing bat kadai ka bayo ya ka buram bat ka jing yaro na ki parlok parajor namar ka jing tibet jong ka kum ka no yalam Kajing Shakri jongka bar kajing IT lut nak benta ka jila kanya sa kenmau long ukan ran.